pedang skamba ia pe ki paralok ki baju kershan ia kane ke channel nakapor syakapor ka jingkerpat ia kito ki bompat daban subscribe skamba ban subscribe ia kane ke channel ka jingela kai hakala lika ha pedang ke Real Madrid persya ia ke Athletic Club hakane ka jingela kai kalong ka jingela kai ka ba itnat ba namar boro arteli kitim kile khun tenge hitriang ban yo ia ka jingjob hakane ka jingela kai Henry habakut ka jingela kai ka jingjob hi kalai tang syakawe ka club habapai hakane ka jingela kai kalong ka jingela kai ka ba itnat sisa hado kata namar ka jingela kai kalong ka baya khat ba nado basdang hado bandakut ke kelas step om dan bala ban penki ia kejar kumta habawan banela kai hakakan lamet ka Athletic Club kalayo ban penki ia kejar lingbau Alek hakamenit kebasan thaulai Henry dai hakamenit ka bahan rupo kendai urang up goal jong ka Athletic Club ulakum kura ia ka kre jong urodikar hapo area goal jong ka Athletic Club bat hakane ka jingela kai ka Real Madrid kalayo ia ke penalti bat ia kane ke penalti la shoot ia ka da Kylian Mbappe Henry uklem la ban penrung ia ka ball syapo jong ka goal namar ba urang up goal jong ka Athletic Club ulaya ban save ia kane ka ball ka bola shoot da Kylian Mbappe kumta dai hakamenit ka bahannya propra Bellingham ulaya ban thep ia ka gol penya khai na ka banta ka Real Madrid Henry tang armenit haden jong ka ne ka gol ka Athletic Club ka la penjau slow sisa ia ka mensen jong kirang hela kai jong ka Real Madrid bat kum joro kinong kershan jong ka haka ba ka leo ban thep ia ka gol penjob hakane ka jingela kai lingba ukuru seta hakamenit ka ba prapeu kumta la ban ong ba ka Real Madrid ka la sharem hakamat jong ka Athletic Club da ar la ka we goal hakane ka jingela kai dai da ka jingmes penalti jong Kylian Mbappe kumban super kan mau hangne kane ka dai ka sen ka ba ar ba Kylian Mbappe ulemes penalti haden ba ulemes persya ai ke Liverpool haka jingela kai jong ka Champions League ka jingela kai pat haka Premier League hapden ka Chelsea persya ai ka Southampton haba pai hakane ka jingela kai ka Chelsea kana la ban penlem kuput ia ka Southampton hadu dasan la ka we goal kumta lengba ka ne ka nam job ka Chelsea ka la kiu menta syaka kerdan ka baar haka me de ken point de ka bayo ar pra point ne khat Southerly ke jingela kai saka we pat ka jingela kai haka Premier League kata hapden ka Manchester City persya ka Nottingham Forest haka ne ka jingela kai ka Manchester City kala la ban penlem ia ka Nottingham Forest dalai la not goal ia kini kilai teliki goal jangka Manchester City layak bantat lengba Silva dak hakem menit ka bafra bors ka goal jang De Bruyne hakem menit ka belai peway bat ia ka goal ka bakhado layak bantat lengba Duku hakem menit ka basan pew hnyau lengba ka ne ka nam job ka Manchester City ka lapo samrke haden ka jingyai lenti jangka haki hnyau teli ki jingela kai ki badang shudap haka bakala syaram hadu hendrusen bat ya kai tang da chisen bat menta ka ladon haka kerdan ka basau haka me je ken point de ka bayo ar hendru point nagi khat sau teli ki jingela kai bat de ka baduna tang ar point ya ka Chelsea bat ka Arsenal ki babat haka kerdan ka baar bat ka kerdan ka balai kat ba ka Liverpool pat ka badon haka kerdan ka ba hakledo jong ka me je ken point ka le khai persya ka Newcastle damar lalai teli ki goal bat hakane ka jingela kai Muhammad Salah ulaya bantap arteli ki Kolkata haka menit ka bahan propra bat ka menit ka bafra pelai ka jingela kai pat hapdeng ka Everton persya ya ka Wol hakane ka jingela kai ka Everton kalala bat penlem suk ia ka Wol hadu dasau la not goal bat hakane ka jingela kai Udawson jong ka Wol ula kum bakala thap hi sheka kola jong hadu arteli ki Kol kata haka menit ka basa pe khundai bat ka menit ka bahan nyaw pro ar kat baka Arsenal pat leng baka kol jang Timber haka menit ka basan pro saw bat leng ba Saliba haka menit ka bahan nyaw pro lai kalala bat penlem ya ka Manchester United da ar la not goal ka kan hon jang Emi Martinez pat kata ka Aston Villa kalala bat penlem ya ka Brentford da lai la ka we goal haka ne ka jingela kai Kublai Shibon ya piki paralog ki bajus ngau tenat ban page ki video hakane ka channel ngin skendo pat hakawai ke video Kublai Shibon